Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki snat traikam jong ka Sorkar jela ki bakentup ia ka Tnat ka koit ka khia bat ka Tnat election haga arpulai ter gubnai naiwing arajar arpuwei ki lapan sngotu syaki Paidbah jong ka Southwest Khasi Hills District halor ki jingmentoi ba kini ki Tnat ki ai jing syakri syaki Paidbah nongshong snong jong ka district baru nalor ka ba pensyai halor ka i shram ka badai ka skim ka badang temai. Hagani ke jing pesai Paidbah kepala long hak sinong rangtong la simentaru daki asya jong ka rangtong primary health center ki balapun sngoto syaki Paidbah halor ke jing koridor jong ka jing kot jingkhia. Hagani ke sngi lai simentalang daga deputy commissioner jong ka Southwest Khasi Hills District ka kong karamai karkongor bat kuntup ru yau additional deputy commissioner ba si lalu u Dr. Suting ubapay ya ka PHC rangtong u menteri ke sinong rangtong uba kenong rem but giveaway. With dedication to preserve and strengthen the freedom and integrity of the nation. I further affirm that I shall never resort to violence and that all differences and disputes relating to religion, language, region, or other political or economic grievances should be settled by peaceful and constitutional means. We are creating a national database of unorganized workers. Kadeka program kaba I mentoy yaki unorganized workers. But hangne niong mentah kita ki unorganized workers. Mong gimtip kini situ kibri kibashu tray master role tray helenti ni punta terter. Henry na Sorkar India kila batai syai ba ki unorganized workers kidei kitu kibatray narega workers ni kitu kibatray kamshi spasni construction workers kitu kibatray bela kibatray misteri hanta ki migrant workers kitu kibawan nawe na jaka ban tray shani ki members jongka self help group jongka NRLM natrai Bunru ki asas napi long member jongka group le hanta ki domestic workers kinong treyiem ki turu ki de ki unorganized workers ki asha workers kumapiru piade ki unorganized workers but philaru ban enroll ka scheme ki anganwadi workers ki turu ki de ki unorganized workers but kitu kila ya enroll kata nila ka extension for directorate joki hata ki batray hapo ki lingka agricultural workers ki barap ki baryam ki turu ki laban enroll ka scheme ki fishermen ki ba let kwai do kan wat dah shani nim da don mangin de ki Jakarta ba de hapo coastal areas bagi street vendors itu kita dukan hapo surau kita di dukan rate kita di jimbang ni kita dia kat bagi hantar di small shopkeepers ni only kini mahajan ba kita shop leti kita ni only hawkers shop surau hantar di unorganized plantation workers kita tray haki persang haki kat badai itu ki kamude ini ki hapo ti gardens shele ka district juni nimdan ti gardens sebenarnya haki riboy ti nila khamdan kat tukat ne take away ni bandan ka saving bank account nga kerman babaro haji mafi pila tray haki kam asha di bandan de ka saving bank account kedan saving bank hangka pidei bandan ka Aadhaar card bila akan register hakani ka
PNBSY ka bagi khot ka Suraksha Bima Yojana Premium kani ka ba khat tingka kensha wave off for 1 year hidup hapsiu ya kani ka khat tingka lam ta pi enroll kani hapsiu khat hendrai da pila enroll kani beda sis nan pinum hapsiu da pi enroll ya kani ham te pi enroll ne ma kani ka PNBSY ngang ngam khat harai ne none of the Asha workers no to kadi kan maju di shubu beda menta da pi shubu da pi ya no pinyo ka insurance ka ba arla di bayan ki pinyo arla but shubu da pi common sound ka jingat saujur pinyo kumba sila kani ketika jimentoy jong kalau pinyo but Rupinyo ka benefit of social security and welfare schemes. Namar menta pite bhi kane ka sarkar ka manna ka por ka shad pni ki schemes ki fair. Te ka ki pni yakini ki schemes na tha ki sa pni ki schemes sa for labor ministry. Ba kila pni yakini ka ishram portal ke khang ba pinyo in ka schemes pidei ban dan yakani ka LUDF ka no ka bakishan kani program ka long ko mo haktin parang ka 3 in 1 no kalau si mau lai dari gisim dai kasi siap jeri to dai ko mau lai dari gisim isim ya ka kabu hamni ya ka bantu soto ya ki pa nong shong karpang ledo ki nong lam shnong hado ki asya ki betre ba ya soto Hagisnem yudem bagian kamtam yulus nemru buat kali pandemik kampat ja totally kedang don ni ada yang ba ke jumfrey borba jadi asya ka pelong ya kisnong kita bikin yo ya ke jingko jikia ke jingjong kemudian kong kedai ke jingsne ke jong pra ini ba ka snong jong hi ba ka state megania kam simpat yo ban atak dong niukian sni bok dan diberi oleh yo ba kena klan no Kaya jing tray sitam jong ki asya, bagi medical officer, bagi medical staff, ki belum haktir nongway ki frontline workers kita nak kamat bagi way bagi officer jong ki district ki betray na do ki officer jong ki line department ki bagi form hapa leadership jong deputy commissioner ki de persiang met bat si buku ban mandra ya kata ki sotu bat ki telinang hakulu ban penyak bat ki ki jing dan kam hukum ki kapor i bagdan ki jingalam bakla ke bagi beliau kitip yang keba shisata no shipawa kitip dan pada ki interpret dari ki bataya ka belum kumani ki lai saw winter ya kata ka jings tip jom ki keba kendia ketien prank on ba little knowledge is a dangerous thing muni jing tip ki kendia musim ki beliau ki ban man batai tak we pat ke jing batai ke pair Dai kani namani ngai ya ke jingong bring jungi khasi puna ni khamngai ni long ki bring ki ba khamngai be ki ba khamngai thala nim ju khamngai ya ke jing shisha andre ya ke bam shisha pat ni kloi ba ban ngai ni kloi ban padiang ya ka ha ke jing klem the walk klem the persiang ban misho dan ni ban thau ban walk na ka dai shisha ne ni im na kisni ki ba kisni jong ki jingkala jong ki por ki jingkala jong ka barian ki jingkala jong ki shisha kada ki jingkala jong ki yo kot ki bobun mentar hinang yai ba le ki shakman dai kun ki bri pada ki bala im ha ka ni ka century ki mentar ki century ki start ka goro ki bri ki dan mobile dot mentar mo ibat ya ka pertai ha ketika diang pada ketika man jongi dai kata ru iman kani ki jing bamso tho kadang yai wan dan ba ki katu kan ni bri ki bamso tho bakla ki babun ki so tho bakla klem the one ban kali na ki badai ban kali ti kani ka por ngawan ni ka manbu kniat kun ka jing tu yang ilang baro bagla dan kun kita ki ya ka shino so ba ban wan shiki doctor po PSC wan shiki officer wan shiki ki district hapo ka district administration ni kloi ban yara pi ha ka no ko por ke jing ya kana mablai ba ka shino kan nam sa din kun belum menta ka district ni belum ka sa din ba ha ki benta baro jong ke jing kerja sisin pe ka calendar jong government
I kum bangi officer ni shishong thias ni khabrip ye ko fai I kum bangi khabrip ye ki kam ki jam balai namar ba ki Paidbah kim tre ban wan shakma ka pen pau no ka bon I kum bangi mla man le ye ki nim long ki nong sinsha ti batim ban pen wan ye ki secretary jingtip ye ki shisha pi rei kam dei shisha kam long kum ta ni ne leng jing kum ka district administration war ka government ru ka ai ni ki order dan shi dai ni ju kam yo thia wat I mandam ru ka ni ki shuki ba shong ka shuki ka ba ka bobon ki fin ba dum ka jebe ndai ya ka mai no ni baro ni dan ka jong ka jinge ki bengi ha ban face ki ni ha man punya ka ka rei ki Paidbah no shong ki dei ban so thu ye ki shisha baginam dei ban sha elam bakla kum ka adhar bon ki bre ki ba putre ngam kip ka jing pensiap tim ke bawan dawai shawai na no chasau nim dan por ban yakla ni ban yakran ni pi yakata anda gi yakran ya ka kham jeli ban no bon ki so thu rei kamut ba tang na ka banta ki jing hikai na ni ki jalam bakla bagi no shong kin ha no ha ka bukum kita ki jing kran ki ba ki bom dan no rim e e tang ka wi ngano lada kalong kum ta phimut ba ublei ubani shakri umlei ublei ubi dan gibrei ki bakloi ban nek palat ye kai ke bablei kim dan nongrim ha kai ke bagida ti kwa kum ga ni por ban ai ki so tho bi ha ki bata baro wan le yang adhar wan le yang vaksin ru nim dai ban shakti yo kum ta kum ni ma ki baro ni tang kilong kum ki jing pen bagla ye ki jing cepat ye kata ka bor perkhat jungi bikin so bagla anda jadi ban ka nongrim ga ban scam kalau kum mangisna ye ni ka nongrim ga ban scam ka ba arbat ka poin ka bagawan hal ni ka foreign kat kum ga ni ka program kalau ka so shibon ya di badam di si ni aban wan hang ni nagar yang jong ka election ru ka dan ka mandate nagar yang election commission of India ada ru dan di ba haman lagi program nilai ban pau nilai ban syai yang diberi pada kilong song jong dari India baru untuk lang ia ka nega district bang buat kami dan bagi dan ia ka way ke program of election kami tip ya ka tin naik ke sweep kani ke sweep komut ke systematic voters for of systematic voters education and electoral participation komut ban persatu ia diberi ia kejinan kami bagi beri kintip ya ka hok ke jangki anda gila dap kerta ke biak ya bagi lakan penrung kerteng ya ki pun kinong tebon si sen bagi patlong kinong tebon ni patlong kinong shong ki ba pura andir ming layo ya ka kerta ke biak manong nong tebon ni long kinong shong ki ba pura kani kilong ke jingwa jingi ban penrung haga jebing haga jingu cepat jang kinong shong baro ni imba ka pertai ke basta anda yi imba ka jingdu ka tap ni baro Dewan ai bagi ni jingdum kan tap ini anda ngila madi ke jinge ya kan ma ko wi district ka bangadan dan ki beri ki bam tre ban shim ko ma ongi ba menteri benda ki tre ban shim yang MHIS dan ki bam tre ban shim ya adha dan ki bam tre ya vaksin ban shim ka por ma dan ampati ngadan akan ma ko wi sno wi long keme intre iso thu bakla ya vaksin intre ban shim ba anda ya poya ka por ka ba shitam ba hadir ba beni bayi lagi kelak anda lari bersotu ki di Asia bagi ki frontline staff anda kita sotu plan ki orang pada hadir ba ada kecil lah ini si mentasi ham ban enroll yang di kum ya ban penro kerten yang di hani sim mansion di wadha no tila labon hi hado kilong kini hado ikna beret tentang wilayah ya cacat dari tantong hi katu kan ni kilong yin nundai bangan len ya kan ni kecing sisa bak kita kilong yin ibom kuat mansion adhar na kitau simer joki ibana kalian ke snong na kalian ke komiti juga snong le perkhat na kapor support le persang na kapor support la dadai wadhar la dadai yung vaksin ru kaju ni persang ya kaban pensutu na kapor jogi kum kilong ilam snong dekat pakai ekstip dorban ke snong tenrai ni ba don sisa ketu kene ki bom pediang ya kata ya bagi pediang kalau gajing yang ikum kinong ilam snong dan rei ngeni tre ngeni persya te rei ki bakum kita te ban omba ngin penbor ki tuan ru kalau ka te kita ngatrai satang lada anda ka Sorkar kala penlong ia kini ki ikum ki
jingdon kam ki bom la syuk ban ong ban kia lami kum bom tin phareng baki la long mande to rino hakikam ki jam se ki happy ban wan kan suai sai don ni long ni ba ketat buat cek MHIS lu tengri habajia ki jingpang ki sistem ha pakut ki hapan tepat ni sistem pan ai jing thot ba ngin yo pan yo ya MHIS tikum kita ki link lang ka chu ngo ha ka ni ka jinget ki jongki ka ba ngan ong batang mangau dan basnong bat mangi ki bru sorkar lani ki bru sorkar bukan bangin yang lap ki kum kata berpersuthu ya kata ka Jepang lani ka tindon ka mensim ko joki ngal ong sistem ni madam karburi ha iban ni ngong madam ka kam gila don kam bandon satu ipat ki ban yarap ini ki bandai lesi ki doktor ki ba kerja mesin mo ki ba keren na ka jing jeliu kata ka kum perkhat ka ba mangi ki suthu makalong ka bangin pensuthu yaki te hange sudong jogi kan nomla ban len ta jisa ki don kum taru ki bang patre yo adhar ki bang patre yo vaksin hadu mentah te kuntang anom biang sa sisin madam ni na kalian ka bor jo sudong na kalian ka covid committee jogi ngala pasang na poit ka bor ten rei wat ka taru nganom ki hadu mentah ki don kum kita ki longien ten rei kita ki nom tang ar phau yin na ki sispa an yo phau yin ki bang ni do